Kani gadega Pati CTV. Kasang New Trap Youth Council HYC Shillong City hene kasingi ka arp New Trap Ulber kalalit banpan jing pensai no Chief Executive Officer jong ka Shillong Municipal Board. Halor ka jing mi kerteng jong inong diem dukan madan hakaba ki balayo ki babon ki dei ki breu ki bam dei ki kasi. Kinoy lam jong ne kaseng kilaong bakat kum kathop kerteng kabala pelat dangsen da ka Shillong Municipal Board kabala pelat men hakasi sajan naki arspa andre pun rengot ki kerteng ki babon kinong diem madan ki balami kerteng kim dei ki kasi. Susu anak kalian ni kaseng hakani kasngi kelapan paru kajing persa halor kajing kenrai ki barjala ki bade madan bad halor kani kinoi lam jong ni kaseng kilaong bakin salat ye kenduru ye ki bor jong Khas Autonomous District Council namar kadai kani ke bor ke baai pathar ye ki trading license ki barjala kajing wani kenu jungi hakani ke benta kalong bani kren hakabai dei bakani ka kajing ai kajongu kata ka bha ndam ta kini street vendors di hakabai dei bakani habang ye shong bad bani kren bad usiu milapan kajing pensai bana kaliang jungu lakren bahaga baidai bad kanie kajing shong madan jong kini ki hokers hagaba katkum kalis kabangilai lingba ka khubor kabumi misni sajan kata arsan trek kalong ba napring ki aspa handrup handrungun babun hi ki non tribal ki bio igni ka hok bad kidon lakumba sispa shkotam baro but the background hakabai dei bagamunan non municipal area pan kharbaingon tina kalian jungi habang ilai kren bang yapan jipensai no usiu ulong ba kani kampat poi sunuru namar kadang ha proses ka proceed ka kam but kita kawan register ye ki application hakani ka office but na kalian jungi hing la kresai ba lakum nuru hakabai dei bigni ki kam shong di madan lakum nuru ka first presence ka ba nikwa kalong bi banai ki khasi jungi nikong nisha namar ladangi pe hi ki khasi jungi ladangi khain babun hi ki badang dok bar haba ki dok kim kot bor le si bantre kanu kanu kam ka ba ki le se kindon ya kata ka benta kum ka jinglong bri ko jokin rei kei ka bangi kwa ka long ba kin ka office na municipal ka sarkar hi kana aishwa ya first preference nam ta ki khasi namar bunsin hi kini ki kamai misngi bat ki ba man mi tinakalian jungi ngila kren shuru ba ha ka bidei ba kani ka non municipal area insa pha ka jingtho se district council ru but kani ka jing program hi ka district council namar ba bali kali ai ya ka trading license ya kini gi hokos kin ya kinon tribal ki banchong madan jingsha ka district council ka badai jogadon municipal area kam dai ban ai kum kini ki trading license namar lesi kala ban pendu ya ka hok ka jongi ki trajala ya ka badai susu bat ka jing kran jongi bu siu hakani ka benta ngila kran shai siu ru ba ngin safar ka jingtho hak bidei bat kan ka kam bat kei ka bola kular khamar jing kalong bo sekren ba ka tong vending committee banyasai bola simru ki jingmur ki bangla ai kanang ba kata ka jing ekren ki jongki kalong ka biabe ke berti katkum ka jingkwa ka jungi ringkat ka jing pentrei ka jongki bat limba ka jing ai kata ka jingmut ru ka jongki katu kan ni kiriu lese kiriu paiba kiriu simet ki bana jingmut ki bandang ad susu ki bandang edit susu ye kan ka kam khamtam hakabai bakani karukam bana ye kiniki ban receive kiniki application jongki menderi ba khamtam ye kren persang ne bana kamta kinon tribal kajaka kadon taba bun chui kren ong ne kei ka bangi kwa kolong bai ningkong yau khasi le jong ba hakabai bakata kei ka jing kwa na kaliang ka jungi ka seng kalong ba kum usi uru lakular ma ka jungi mentan ba unsim khiai kani bat zangdai ai kendu ingi naka posak por banekran bat bindisai bat khamtam bane bai hakani ka benta Kani gadega Pati CTV.